Kajing khandra ba kajing talasi work permit da kaseng KSU yakinang bala barjala kalapoi sya kasngi ka ba henreu menta kasngi kani kalong na duka henreu trek aba ka kaseng KSU kaya penyang ya ka khadop ILP nan di ban talasi yake mender ki bawan na sya barjala hari kajing khandra ki ba board ki banta jokan nang ba shalong menta kasngi mat kaseng kala khandra se yakinang bala barjala hapo opor shalong aba kaseng kala la padan arpongot kinang bala barjala ki bamdan setia ya ka work permit Ubak Shell Guild Bok Harbadi General Secretary Joka KSU Opor Selong Ulepan pau kajing sokmen bagi don ki kontraktor ki betri lang bakaseng hakaba hari malalap ikinong tray lan ikinong bela ki bamdan kot kisla kina sya iki bakin petno na kajaka ka baki tray bat ki haju kopor ubak ket ba ula ongru badi mengken mau badi kasem khat pas ba arp konda ya kopor do sim tiro sing sim bakat ma preng ki khasi baki preng kalabi dene kinong bela barri ki bakum kini Jogna ka bakala pieng ni ka kherdap ang tiya kan dubhai man check ya ki kot kisla jong ki barjala ni poiwer ki basuan kham kot kham sla ni kham ki chimbiang ki kot kisla kan ni kari ka be ki jongi bat ke jingai beteng jong ka seng kini kisngi ki bla dap lala ban i maksna trikam pero ter lalik ban check man ki jaga ka ni kari ka be ki jongi kari nyotra ki bro koi man check ki kot kisla jong ki barjala ki wan tray hakani kari gitu ni ke kumju hakani ko por ka khasis tulani no por shlong circle ka jingalam jong sama sngarang sok flat aduk minimum step leyeng islami dan pe ya man ki caka na lumbu ba ikan melem sampai ya kita ki jing wanrung jong ki barjala hakani ka bakiwan man tray ka ki kam ko per ya hakani ka jing wan pe ki jongi ni yo iba kidan ikat tu kat ningot ki barjala ki bombiang sa lakumba arpo tami ai badi gini ki barjala ngi lala ban thakno sakajaka ke bakiwan but hoi kadan pat kacing smoutenat kendiat ha bang yu i kani ka thanyo perslong hi ke bala khamhe kade ke area ke bala khamhe andre yu i ba dan takat tu ningot ki poiwer ki bom dan ni kot kisla ki bawan tre ke lesi kade kacing simkhia jong ki kontraktor ne ila ban ong yo dei na kacing sim jong kaseng kini kisi badap ki jakap pero kilala ban penlit aino chi ni kuno ngimla ban te kata andre ni pen pau bat kajing smokeman namar ba laduna kita ki batre akan dikata aino parslong hi beroi bat ni hakoi kaliang ru widan ni kajing smoke tenat hakaba ki kontraktor aba ngilet ban check kini ki jaka ki pen i ya kajing smoke tenat ban tre lang ban ni aba kimdon ni kot kisla ki smoke tenat ban phano se ki jaka ki baki wan tai bat kinda pindah ikot kisla kin sayo banuan tre biang kini ki jaka ti naka ka bangi wan ban check hakani kasgi kumne kumbangi long ka bangi kwa ban keren sa sarkar kalong ba ni dawa na sarkar bakan pentre kamno mardor ya ka MRSSE ka ba long an nadu islam iba khammen sha bat kumjuru ni dawa na sarkar jella ba khamtam ya ka sarkar india bakan pentre kamno ya ka inline permit ni kata ILP ya ka ba ka jat benrio ni kala dawa nadu kis post nam ki bala letno adu menta kadang ye dawa ba ni dawa na sarkar ba kan simkhia ya kan ba kham kumju ya ka sarkar jella ba kam dei ban su bon kiten tang ban suang ba ngila budien singala budien ki budien adu hangnu ngimte hendrai kai ka bangi dawa na ka sarkar ba kade ban penlong kamno omdei bakan su ong bangin budien bat sing ngin budien nang ni sakman te khakju ka poru ni kentu ya ki kontraktor ki pentrei ya ki jaka ki ba per ki sai ki ba per kani jela ka jongi lani kani keri nyotrap nyoskom ka jongi bagi skobha bikin ya trailang bat kangi kum kaseng kin che trailang isnong ki thau bikin mon ra e ki bri ki banbar namar ba ka jingwan ra e ki bri ki banbar kala mon ra jingmahi e ki kon ki ti ki jonki ya ka pateng ka jonki hi kumba lapen kan mau kini kisngi ki bladap ba thama ka ban kong ka jong ka jat beru khasi hi ka dei persya ikinong bala sarkar abaka thama persya jong tirot sing ya ka sarkar pareng ka dei namar kami ki thama ka bele persya ni kong e ya kinongwan bala dakar lani kita kinongwan bala nakaway pat ka jaka kumta kani ka por ni tempat ya ki hinkintu ya kini ki kontraktor iba tray ya kini ki jing tray ki ba pero ho ngim kwa ban penthut ya ka kam ka jongki ngim kwa ban pensadian ya ka roi ka par ni ka ya ka development ikwa baka jela ka jongi ken ki habaro kiliang ndre rengkat kata semua baban penbiang ya kipat islah kenang baka numbu jingma ani kan numbu jing tiang jing siir ya kipat nong song jong kari ba ka jongi